To ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka sngi, ka dei ka sngi kaba ngi sngewkmen ban ai biang sha phi ïa kane ka jingkren. Bad nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba na ka liang jong ka Grace Worship Center ngi don shibun ki program kiba ngi don ban pynmih nangne shakhmat. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba kine ki program ki la long ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba peit, bad ïa baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ngin nang pynjanai shuh shuh ïa kane ka jingshakri lyngba kane ka channel na kane ka jaka. Bad nga da ngeit ba U Blei da ka jingduwai lang jong kiba bun u nang pynlong ïa ngi ba ngin nang lah ban ai ïa ki program kiban long ka jingmyntoi sha ki briew baroh. Te ha kane ka sngi nga don ïa kaban ai phi kawei ka jingkren. Bad kane ka jingkren kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ha ka jingïadei bad ka jingduwai ka jong ngi. Namar ki don ki jingduwai kiba U Blei u jubab, bad ki don ki jingduwai kiba U Blei u khlem jubab. Te nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Kumba nga ong biang sa shisien, ki don ki jingduwai kiba nga ïohi na ka Baibl ba shisien duwai ba U Blei u jubab. Bad don ruh ki jingduwai kiba U Blei um jubab satia. Kane lei lei kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kaba nga kwah phin sngap pynleit jingmut. Don kiba duwai da ki phew phew snem, kiba da ngeit naduh ka dohnud, ki da ïeng ha ka nongrim jong ka jingngeit ban ïai duwai. Bad don kiba duwai kumta da ki phew phew snem. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kito ki briew ki noh mynsiem ban sangeh ruh kim nud. Hynrei kaba eh ïa ki ka long ba ki khlem ïohi ïa ka jubab. Namar kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan hikai ïa phi ïa ki katto katne tylli ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ba haba phi duwai kan ym lehnohei ka sngi, ka ïa, ka por, ka rta jong phi. Namar ynda phi la duwai da ki 20, 30 snem bad phi khlem ïohi ka jubab, phi ap sah, ka pynlehnohei ka sngi, ki ïa, ki snem. Bad teng teng ngim sngewthuh balei um jubab da ki phew phew snem. Bad lada U Blei u khlem jubab da ki phew phew snem, nga kwah ba phin sngewthuh ba ki don katto katne tylli kiei kiei kiba ngan pyni nangne na ka ktien ka jong U Blei ïa phi, kiban ïarap ba phin ym shu lehnohei ki sngi, ki ïa, ki por, mo, ka bor met, ka jingduwai, ka jingjaw mat. Hooid, ngam pynrem ïa ka jingduwai kaba ïaineh. Namar ka jingduwai kaba ïaineh ka dei ka jingduwai kaba pdiang na khmat jong U Blei. Hynrei ynda ka la slem palat da ki phew phew snem, nga kwah ba phin sngap ïa kane ka jinghikai ba ïoh ka don hangno re hangno kaba phi dei ban pynleit jingmut bad ban pyrkhat, ban pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Kum ka jingsdang ïa kane ka jingkren ha kane ka por, ngan pule khyndiat ïa phi na ka kitab Salm, na ka lynnong kaba 65, kaba ong, u David u ong ïa kine ki ktien na ka Salm kaba 65, na ka dkhot kaba 2, u ong, A me uba sngew ïa ka jingduwai, ha me kan wan ka doh baroh. Phin pule na kiwei pat ki translation ka ong, me uba jubab ïa ki jingduwai, ha me baroh ki briew kin wan ban duwai sha me. Phi, ki jingduwai baroh kiba ngi duwai ki dei beit kiba ngi duwai sha U Blei. Bad haba ngi leit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, haba ngi duwai, Ka Baibl ka ong U Blei u dei uba jubab ïa ka jingduwai. Bad ngi ïohi ruh na ka jingim la jong, ngi ïohi na ka jingim jong ki briew. Ngi ïohi kham bun eh na ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u dei uba jubab ïa ka jingduwai. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ngan hikai ïa phi ha kane ka por. Nga dang shu dep ai Bible study ïa kane. Hooid, mynta ka sngi ngan ym da kren eh lehse kum ka jinghikai kaba jrong. Hynrei nga dang shu dep kren ïa kane ka ktien ha ka jingïaseng jong ngi kiba ngi don Bible study man la ka Tuesday ha ka por 5:30. Kawei ka ktien kaba nga kren ka dei, wat kyrkieh ban duwai, pynbeit shuwa ïa kiei kiei. Lane ngan ong kumne, wat pat duwai, pynbeit shuwa. Namar lada phi duwai, ong U Jisu na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 5. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 5. Haba me duwai ruh wat long kum ki nongarsap, naba ki ïeit ban ïeng kyrpad ha ki synagog bad ha ki dong ki lad, ba kin ïoh pynpaw ha ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Hynrei ma phi, haba phi duwai, to leit rung sha la ka pulit, bad haba phi la khang ïa la ka jingkhang, to kyrpad ïa U Kpa jong phi uba ha kaba rieh. Te U Kpa jong phi uba ha kaba rieh, uba ïohi ïa phi ha kaba rieh, un ai nong ha phi ha kaba paw. Phi, ngim dei ban shu kyrkieh ban duwai. Ngim dei ban shu ong ba ngi la duwai, ba ngi la duwai, ba ngi la duwai. Nga ïohi ïa kane ba kiba bun ki briew ki khlem ïoh jinghikai ïa ka jingduwai. Bad nga kwah mynta ka sngi ba haba nga kren ïa kane ka jinghikai, nga da ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ki jingduwai lane ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Balei nga ai kyrteng kumta? Namar ki don ki jingduwai kiba U Blei um jubab, kumba nga la dep ong. Bad kawei na ki nongrim kiba nga kwah ngin ïakren ha kane ka por ka dei ba ngin ym pat kyrkieh ban duwai. Namar lada phi shu duwai, kumba ong mynta na u Mathaios lynnong ba 6, dkhot ba 5 ba 6, ong lada phi shu bun ktien, phi shu duwai, phi shu ïeng duwai, kam don jingmut ei ei ruh em. Donkam ban pynbeit shuwa. Te ngan pyni ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngap ba phin da pule nangne na ka Baibl, ka don ka jingduwai kaba U Blei u ong kumne ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 7. Nga shait sngew mai ïa kane ka lynnong. Nga shait sngew duh mynsiem na nga pule ïa kane. Ka lynnong kaba 7 na ka dkhot kaba 16, ong U Blei ïa u Jeremiah. U ong, namar kata me to wat duwai na ka bynta une u paidbah, lymne wat pynjam ka jingpyrta lane ka jingduwai na ka bynta jong ki, lymne wat pynlong ka jingïasaid ha nga. Sngap ba u ong kane ka ktien, naba ngan ym sngap ïa me. Phi hap ban sngewthuh ïa kata, ba ka don ka por ba U Blei u kren wat kat ïa u prophet Jeremiah. Ong, men nai pynlong jingduwai na ka bynta une u paidlang. Men nai pynlong ka jingpyrta lymne wat ïasaid ha khmat jong nga. Ngan ïathuh beit ïa me, ong U Blei, ba ngan ym sngap ïa ka jingduwai jong me. Nga shait pyrkhat ïa kata ka ktien. Nga shait sngew ban ong ba ki don ki jingduwai kiba U Blei um treh sngap. Na kata ka daw lada phi sngap ïa nga ba nga hikai, kan ïarap ïa phi katta katta mynta ka sngi. Ba ïoh phi khlem pynbeit bha ïa kiei kiei kiba U Blei u kwah ban pynbeit. Ïoh ka don ka jingdkoh hangne hangtai, bad kan lehnohei ka jingduwai ka jong phi. Phin da pule kane ka dkhot sharum. Phi lap ba U Blei u ong, mem ïohi aïu ba la leh ha ka shnong Judah bad ha ki lynti shnong ka Jerusalem? Ki khynnah ki ïalum praw, u kpa u sliew ding bad ki kynthei ki ïatylliat kpu im ban shet kpu ïa ka syiem bneng, ban theh ka jingainguh dih ïa kiwei pat ki blei, khnang ba kin pan kwah ïa nga ban bitar. Phi i, da phi pule kane ka mut baroh ka jaitbynriew Israel, naduh ki khyllung ki khynnah la hikai ïa ki ba kin mane ïa ka blei thaw, ba kin leit pat sha kiwei ki blei. Duwai sha U Blei uba im, tang ba kwah ruh ban duwai sha kiwei pat ki blei. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, nai pynlehnohkai ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka donkam ba ngin pynbeit. Te ngin ïa peit ha kane ka por ïa kawei ka jingkren kaba nga dang shu dep kren ha ki jingïaseng. Kata ka dei ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Bad kane ka jingduwai ruh ka dei kaba lada U Blei um jubab, ym long satia ha kane ka sngi. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba lada phi kwah ban duwai ba U Blei un jubab ïa phi haba phi don ha ka jaka kaba eh. Kaba nyngkong eh kaba ngan pule hangne ka dei na ka kitab jong ki Syiem. Kaba nyngkong ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 20. Namar phin da pule kane ka lynnong ka dei ka por kaba U Blei u sei ïa u Elijah, prophet uba khraw jong U Blei, ban leh aïu, ban pynphai ïa ka jaitbynriew Israel ba kan shakri biang ïa U Blei. Namar ha kane ka por ka jaitbynriew Israel ka la phai dien na U Blei. U Syiem Ahab u dei u syiem jong ka jaitbynriew Israel. U don ka tnga jong u ka Jezebel kaba mane ksuid. Bad lyngba jong ka ka la pynkhih ïa ka Israel baroh kawei ban thaw ïa ki blei Baal, ban thaw ïa ki blei Asherah. Bad ba ki khun Israel ki pyrshang wat ïa ka ban mane ïa ki, ban ngeit ïa ki. Ka buh la ki nongïathuhlypa la jong 450 ngut. Ka don sa kiwei ruh ki nongïathuhlypa kiba dei ban ïathuhlypa. Bad ka jaitbynriew Israel ha kane ka sngi ka don ha ka jaka kaba jngai bha na U Blei. Bad U Blei u sei ïa u Elijah ha ka por kaba donkam ba u kwah ban pynphai biang ïa ki khun Israel ba kin ïohi ïa une U Blei uba im bad uba shisha. Bad nga pyni kane ka ktien ba nga ong ïa phi ba u Elijah u ong ïa u Ahab, syiem jong ka jaitbynriew Israel, ïa ngin leit kiew sha jrong jong u lum Karmel, khot ïa ki nongïathuhlypa jong u blei Baal. Ngin pynïeng ïa kata ka duwan bad ngin ïa duwai. Uno uno u blei uba phah da ka ding na bneng, ïa uta u blei ngin ïa shakri. Bad ïa kata ka jingduwai la pdiang da ka Jezebel, da u Ahab bad da ki nongïathuhlypa jong u blei Baal. Bad ki la leit kiew sha jrong jong u lum Karmel. Katba u Elijah, sngap bha, u tip ba ka jingduwai ha kane ka sngi, lada u duwai, u dei beit ban ïoh jubab. Na kata ka daw, wat lada ki nongïathuhlypa jong u blei Baal ki la kiew sha jrong jong u lum Karmel, ki la shna ïa ka duwan, ki la rah ïa u masi ban pynïap, u Elijah u khlem kyrkieh ban duwai. Kwah phin sngap bha. Nga sa ai kyrteng ïa kane ka point ka jong nga, nai pat kyrkieh ban duwai. Namar lada phi khlem treh ban bud ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaei phin duwai? Bad phi pule hangne u Elijah u leh kawei ka kam. Lada phi pule nangne na ka lynnong kaba 18, kitab ki Syiem kaba nyngkong, u Elijah u leit sha ki khun Israel ha ka dkhot kaba 21. U ong, haba u Elijah u la wan ha uta u paidbah baroh, u la ong, Sa katno pat phin ïeng lyngngoh hapdeng ar ki jingmut? Lada U Trai u long U Blei bud ïa u, lada u Baal bud ïa uta, u paidbah um shym jubab ïa u shi kyntien ruh. Kane ka ktien ka dei kaba donkam tam ïa phi mynta ka sngi. Ka donkam tam ïa nga. Ka donkam ïa baroh kiba kwah ban ïohi ka jubab na U Blei. Balei u Elijah u tip shai ba lada u mut ban duwai, u kwah ïa ki khun Israel ba kin ym ïeng hapdeng ar ki jaka ïeng? Haduh mynta ka sngi don ki briew kiba ong ngan duwai sha U Blei, bad kiba don hapdeng ka jingdonkam bad ki pan na U Blei. Lehse ki don hapdeng ka problem kaba jur bad ki kwah ïa kaban duwai sha U Blei. Hynrei ka jaka ïeng jong ki pat ka khlem beit. Lada ka khlem beit ka jaka ïeng, lada phi ïeng shiliang ka kjat sha ka pyrthei, shiliang ka kjat sha U Blei, shiliang ka kjat phi ngeit ïa kiwei pat ki blei, shiliang ka kjat phi ïeng bad U Blei, U Blei um sngewtynnat lada phi duwai da kata ka rukom. Ta ka daw nga sa ong ïa phi ïa kane ka ktien, nai kyrkieh. Pynbeit shuwa ïa ka jaka ïeng. Ka jaka ïeng hangne jong ki khun Israel ka dei kaba kim sngewthuh sngewthaw. Don ka por ki ngeit ïa U Blei uba im. Don ka por ki la sdang ngeit wat ïa kine ki blei thaw, blei Baal, blei Asherah. Bad u Elijah u sngewthuh ba lada ki briew ki don ha ki ar jingmut, un ym treh ban duwai. Ngan kren ïa phi ha kane ka por, ka ïing ka sem, phi sngap ïa nga. Phi kwah ban ïohi ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong phi, wat leit kyrkieh duwai, pynbeit shuwa ïa ka jaka ïeng jong phi. Hangno phi ïeng mynta ka sngi? Hato phi ïeng beit ha ka jaka kaba phi ngeit ïa U Blei, phi shakri ïa U Blei, ïeit ïa U Blei, im ka jingim kaba ïadei dur katkum ka mon ka jong U Blei? Ne phi dang ïeng ha kiei kiei ki bym pat dei? Nga kyrpad ïa phi hangne da ka dohnud baroh, wat leit kyrkieh ban duwai. U Blei u kwah ban jubab, hynrei un ym jubab lada phi pynkheiñ ïa kine ki nongrim. Bad kata ka dei ba phin don ha ka jaka kaba U Blei u kwah ïa phi phin ïeng. Ha ka jaka kaba U Blei u sngewbha. Ha ka jaka kaba U Blei u jied ïa ka jingim jong phi. Namar ba ngam ïoh shibun ka por, ngan pyni ïa phi kane ka jingjia khyndiat. Ki nongïathuhlypa jong U Blei Baal, u Elijah u kiew sha jrong lum. Ki paidbah ki shu ïeng sha jngai shu peitkai ïa kane ka jingduwai, bad u Elijah u phah duwai shuwa ha kito ki nongïathuhlypa jong U Blei Baal. Ki la duwai naduh dang step haduh shiteng sngi, hynrei ka khlem don ka jubab. Elijah u kren ki ktien mynthi, ong ka Baibl, bad u phah ïa ki ba kin pyrta jam. Bad kine ki la ïa pyrta jam, ki la ïa ot ïa lade da ki tari. Ki la pynmynsaw ïa lade ba u blei thaw un ïohsngew ïa ki, hynrei ka Baibl ym don ktien bad ym don ba jubab mano mano ruh ïa ki. Sha ngan ong ïa phi, ka jubab kam wan satia nangno nangno. Ka jubab ka wan tang na U Blei. Nga la pule mynne na ka kitab Salm ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 2 kaba ong, A U Blei, me uba ju jubab ïa ka jingduwai, bad ka doh baroh kan wan sha me. Hangne phi ïohi ïa ka por kaba ki nongïathuhlypa jong U Blei Baal ki duwai, ym don jubab. Nai shu duwai lada ka jaka ïeng jong phi ka don shawei pat. Bad hadien ba u Elijah u la dei ka por ban duwai, ngan sa ong ïa phi kane ka jinghikai ka dei kaba donkam. Ynda la dei ka por ba u Elijah un duwai, pule na ka dkhot kaba 30 ka ong kumne. Kitab Ki Syiem kaba nyngkong, lynnong kaba 18, ka dkhot ba 30. U Elijah u la ong ha uta u paidbah baroh, wan na jan jong nga. U paidbah baroh te u la wan na jan jong u. Bad u la shna ïa ka duwan U Trai ïa kaba la pyntwa. Bad u Elijah u la shim khatar tylli ki maw, katba kum ka jingkheiñ ki jait ki khun u Jakob. Haba ka ktien U Trai ka la wan, ka da ong, U Israel ka long ka kyrteng ka jong me. Da kita ki maw u la tei ïa ka duwan ha ka kyrteng U Trai, bad u la tih kharai sawdong ïa ka duwan. Katba ngiam ar byrni u symbai, ba u la buh ter ter ïa ki dieng bad u la ot tukra ïa uta u masi dap. Ba u la buh ïa u halor kita ki dieng, te u la ong, to pyndap saw tylli ki pipa da ka um. Bad theh ïa ka halor ka jingainguh thang bad halor ka dieng. Leh kumjuh shisien, te ki la leh shisien. U ong, leh shisien pat, te ki la leh shisien. Bad kata ka um ka la tuid sawdong ïa ka duwan. U la pyndap ïa ka kharai ruh da ka um. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Sngap ha. Kane ka jingjia ne kaba u Elijah u leh, ka dei ka jinghikai ïa nga ïa phi. Ngan ong beit kumne, ïa ki Khristan, ïa kiba ngeit baroh. U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong u Elijah. Tang ba haba u duwai, u Elijah u tip ïa ka lynti Blei. U wan sha ki khun Israel, u ong ïa kine ki ktien. U ong, wan hajan jong nga. Bad ki khun Israel, nga sngewnguh ba ki kohnguh ïa ka jingkhot jong u Elijah. Ka don ka jingïatreilang hangne hapdeng u Elijah bad ki khun Israel. Ngan kren khyndiat ïa ka jingïadei bad ka ïing ka sem halor jong kane ka point. Katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ban ïohi ba U Blei un jubab ïa ka jingduwai ha ka ïing jong phi? Hynrei da phi khot ïa ki khun, da phi khot ïa ka lok ïa u lok, bad haba kim treh satia ïa ka ban wan, phi poi ha ka jaka kaba eh lada phi hap ïeng tang marwei. Ha ka jingïadei bad ka jingïaseng, ki don ki jingïaseng kiba u nongïalam khot ïa ki bangeit ba kin wan jingduwai. Hynrei kiba bun kim treh satia. Bad namar ka jingbym treh ïa ka ban ïatreilang hapdeng jong ki khun ki kti, bad ka jingbym treh ban ïatreilang hapdeng jong ki bangeit bad ki nongïalam ha ka jingïadei bad ka jingduwai, ïa ka jubab la pynslem. Ainguh ïa U Blei namar u Elijah ba u ïoh ïa kane ka cooperation. Khot ïa ki khun Israel, ong, wan shajan jong nga, ki wan. Bad phi peit ba ynda u la dep phah wan ïa ki, nga shu kren stet ha kane ka por. Phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U Elijah u shna ïa ka duwan kaba la twa, shim 12 tylli ki maw, kaba thew ruh ïa ki jaitbynriew Israel. Bad u pynïeng ïa kine ki maw. Ynda la dep pynïeng ïa kine ki maw, shna, pynïeng, buh ïa ki dieng halor jong ka duwan, shim ïa u masi pynïap bad buh kum ka jingkñia. Bad ynda la dep nangta, phah theh da ka um haduh lai sien halor jong kane ka duwan. Phi tip kine ki jingleh ki don ka jingmut kaba kynja mynsiem. Lehse khyndiat ngan kren ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei ha ki balang, ka jingshakri. Ba lada ngi kwah ban ïohi ba U Blei u jubab ïa ki jingshakri, ba ngin ïohi biang ïa ka ding ka jong U Blei ha ka jingïaseng, ba ngin ïohi biang ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingshakri Blei, to ngin ym kynriah na kane ka nongrim ka jong u Elijah. Nga ong ïa kine ki ktien. Nga ong u Elijah ruh u khlem tip satia ïa kaei kaba u leh. Phi tip balei nga ong kumta? U Elijah u ïohsngew na U Blei, u leh ïa kine ki jingleh. Tang ba um shym poi pyrkhat ba kane ka jingleh jong u ka dei kaba long symbolic, kaba long ka dur jong ka Pentecost. Na kata ka daw kane ka jingduwai ka dei kaba khraw. Phi ïohi ha ka sngi Pentecost, hadien ba U Jisu u la kiew noh sha bneng, u Petros u khot ïa baroh ki synran bad ïa baroh ki bangeit kiba dang don ban ïa kiew lang sha jrong jong ka kamra kaba haneng, bad baroh ki ïa wan lang. Elijah u khot ïa ki khun Israel ban kiew sha jrong jong u lum Karmel, baroh ki ïa wan lang. Elijah u pynïeng 12 tylli ki maw kiba thew ïa ki jaitbynriew Israel. Katba u Petros u ong ïa ki synran, to ngin ym pat duwai. Uwei na pdeng jong ngi u la ïap noh, uta u dei u Judas. To ngin pynbiang shuwa ïa kine ki 12 ngut ki apostol. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba u Elijah, ngam ngeit ba u da tip ïa kane. Hynrei kaei kaba u leh ka dei ka dur jong ka Pentekost. Elijah u pynbiang 12 tylli ki maw. U Petros u pynbiang ki 12 ngut ki apostol. Ba la pynïeng ïa u Matthias ba un ïeng ha ka jaka jong u Judas, bad u Petros u pynbeit shuwa ïa ki briew. Phi, kane ka dei kaba donkam tam ha kine ki sngi. Lada ka dei ngi ba ngin ïohi ka jubab kum ha ka por jong u Elijah, bad ba ngin ïohi ka jubab kum ha ka sngi Pentekost, ka donkam ka jingïatreilang. Ka donkam ruh ban ïohi ïa ki briew kiba U Blei u la khot ba kin ïa wan lang bad ba kin ïa long kawei ban pynïeng lang ïa ka duwan jong ka jingduwai. Lada ym don 12 tylli maw, u Elijah un ym duwai. Lada ym pat don 12 ngut ki synran, u Petros un ym pat shah ban duwai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Elijah ynda la dep, u buh ïa ka jingkñia halor jong ka duwan. Ainguh ïa U Blei ba u Petros u khlem buh shuh ïa ka jingkñia na ki mrad. Namar 40 sngi shuwa ïa kane, u don ka jingkñia kaba khraw, kaba tam bad kaba khraw tam na ki jingkñia baroh, kata ka dei ka jingïap jong U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, bad la kñia ïa u halor ka diengphna. Bad hadien 40 sngi ba U Jisu u kiew noh sha bneng, u Petros u kiew sha ka kamra kaba haneng bad u pynïeng ïa kane ka jingduwai. Bad um donkam jingkñia, namar ka jingkñia kaba la ai da U Jisu Khrist ka khraw ban ïa ki jingkñia baroh. Bad ynda la dep, u Elijah u theh da ka um. Ar top ka um kiew sha jrong Karmel. Theh ha ka duwan haduh lai sien. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, ka um ha ka Baibl ka thew ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule Baibl, sdang ban sngewthuh ba ka um ha ka Baibl ka thew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Elijah u theh da ka um ar top. Lai sien u theh halor jong ka duwan haduh ba kan da shlei. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Jisu u la theh da ka um. Kaba nga kren shaphang ka jinghikai ktien Blei ïa kine ki 12 ngut, u la ai haduh lai snem. U Elijah u theh lai sien. U Jisu haduh lai snem u ai da ka ktien ka jong U Blei. Man la ka sngi hikai ki synran, hikai ki synran ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ynda la biang ka por u kiew sha bneng bad u ong, ap ha Jerusalem. U Ïoannis u pynbaptis ïa phi da ka um. Hynrei hadien nangne yn pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u kren sha ki synran ka la shlei. Bad phi ïohi ba ki synran hadien ba ka jia ka Pentekost, ka lawar ding ka mih ha ka khlieh jong ki. Da ki hajar ki briew ki wan peit. Bad haba ki ïakren ba ki thylliej, bad haba U Mynsiem Bakhuid u trei hapdeng jong ki, ki paidbah ki sdang ban kren ka jait pa ka jait. Bad ki sdang ban kren pyrshah ïa kane ka jinghiar jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei u Petros u khlem kulmar. U don ka ktien ka jong U Blei, namar U Jisu u la pyndap ïa ka ktien ka jong U Blei lai snem ha ka jingim jong u. Dei u Petros uba ïeng u ong, kane ka dei kaba U Blei u la kular lypa naduh ka kitab Joel. Un theh ïa U Mynsiem halor ka doh baroh. Elijah u theh da ka um halor ka duwan haduh ban da shlei. Bad ynda la dep, phi pule na ka Baibl, u Elijah u duwai. Phi pule ka lynnong kaba nyngkong, kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 36, sa pule hi ma phi, ngan ym pule shuh. Ynda ka la dei ka por ïa u Elijah ba un duwai, Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. U ong, A Trai, U Blei jong u Abraham, u jong u Isaak, u jong u Israel. To pyntip ha kane ka sngi ba me long U Blei hapdeng jong ki Israel, bad ba nga ruh nga long u shakri jong me, bad ba nga la leh ïa kine kiei kiei baroh da ka ktien ka jong me. Phi, ka jingduwai kaba phi ïoh jubab ka dei kaba phi ïeng ha ka ktien ka jong U Blei. Lehse ngan wanrah ïa kane ka jinghikai khyndiat. Phi ïohi ynda hadien ba ka ding ka hiar na bneng ha ka por u Elijah u duwai, ka bam duh ïa ka jingkñia, ka bam duh ïa ki maw, bam duh ïa ka um. Bad ka burom jong U Blei ka paw ha kane ka sngi. Naduh ki nongïathuhlypa jong U Blei Baal, kat haduh ki khun Israel, ki pyrta ki ong, U Trai u long U Blei, U Trai u long U Blei. Ha kane ka sngi u Elijah u jop ïa ka Jezebel bad ïa ka jaitbynriew Israel ban pynphai sha U Trai dei da ka jingduwai bad kaba U Blei u jubab. Na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan kren ïa kane ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Ngan kren ïa ka jingïadei shimet. Phi peit, haba u Hesekiah u pang, U Blei u ong ïa u Isaiah, ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 38. Ong, khie leit ong ïa u Hesekiah, ong, pynbeit ïa la ka jong ka ïing, namar men ïap ba men ym im. Phi, kata ka dei ka jinglong jong U Blei barabor. Wat shu kyrkieh ban duwai haba phi pang. Wat leit kyrkieh ban duwai haba phi ïakynduh jingeh. Pynbeit shuwa. Phi kynmaw ba u Hesekiah u pynbeit? U pynbeit kumno? Ka Baibl ka ong, phai la ka khmat sha ka kynroh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u duwai, u ong, Trai, me ïohi kumno nga ïaid baroh shi katta. Bad phi ïohi kumno ba u Hesekiah u duwai, u ong, Trai, A Blei, nga ïaid ha ka dohnud kaba janai ha ka jingshisha. Hynrei ka Baibl ka ong u ïam jur lane u ïam pait dohnud. Nadien ba u Hesekiah u pynbeit ïa lade, U Blei u phah biang ïa u Isaiah bad u ong, ha khmih, nga la pynkhiah, nga la pynkha me sa ka san tylli ki snem ba ngan pyllait me na ki nongshun jong me. Phi, ka jingduwai ka dei ka jingpynbeit. Duwai mynta ka sngi, ngan shu ong ïa phi khyndiat ha kane ka por namar ngam ïoh shibun ka por. Sngap bha ïa kane ka ktien. Lehse phi la ïeng na ka ktien ka jong U Blei. Lehse phi la ïaid ha ka lynti kaba dei. Hynrei phi khlem ïoh jubab. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka jingshai. La phi duwai ïa ka ïing jong phi, phi khlem ïohi U Blei un jubab. Lehse phi duwai ïa ki khun ba kin kylla ba mut, ki khlem kylla. Lehse phi duwai ïa ka lok lane ïa u lok, ïa ki kmie ki kpa ne ïano ïano ba kin phai sha U Blei, ki khlem phai. Bad phi ïakynduh jingeh sah ha ka jingim. Sngap ha, ngan ong ïa phi. Phi, haba U Blei u jubab ïa ka jingduwai, um leh da lade. U ai ka jingstad ha ki briew kiba duwai. Kumno kin leh ha ka jingïadei bad ka ïing ka sem. Kumno kin pynïaid ïa ki khun ki kti. Kata ka dei ka jubab jong ka jingduwai. Phi, teng teng ki don ki briew ba shu leh nonghikai da ki bun snem. Namar ki mut beit ynda ki duwai ma ki ba U Blei un trei da ka bor, un leh kumno re kumno. Ka don ka por ba U Blei u leh kumta, ka don ka por ba U Blei um leh kumta. U ai ka jingsngewthuh ha ka jingmut, ki ideas ha ka jingim jong phi. U pynlong ïa phi phin long creative, lehse ba phin nang kumno ban leh. Bad u ai phi ka jingsngewthuh kumno phin leh. Bad haba u ai phi, haba phi duwai, U Blei u ai leh ka jingstad kumno phin leh. Bad teng teng ngim nud ban kohnguh ïa kata ka jingshai kaba U Blei u ai, ngi shu duwai sah. Bad U Blei um lah satia ban duwai. Na kata ka daw, lada U Blei u ai phi ka jinglah, ngan kren ha ka jingïadei phi ki kmie ki kpa. La phi kwah ba U Blei un jubab ïa ka jingduwai jong phi ha ka jingïadei bad ki khun ki kti, wat pynkylla ïa ka rukom buh beit jong U Blei. Lehse kata ka dei kaba eh palat lada nga kren. U Blei u buh ïa u kpa ba un pynïaid ïa ka ïing, hynrei teng teng phi ïohi ka kmie ka shim ïa ka kyrdan kpa. Bad teng teng u kpa u shim ïa ka kyrdan kmie. Bad teng teng ki khun ki shim ïa ka kyrdan ki kmie ki kpa, bad ki kmie ki kpa ki hap ka kyrdan khun. Bad ki pynkylla lut ïa ka jingbuh beit jong U Blei, bad ki duwai pat sha U Blei ba un jubab. Ha kano ka rukom phin ïohi ba U Blei u jubab lada phi pynkylla ïa ka rukom buh beit jong U Blei? Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat pat, kyrkieh ban duwai, pynbeit shuwa, pynbeit shuwa, pynbeit shuwa. Kata ka dei ka ktien. Sngewbha ngeit ïa kane kaba nga pyni, nga da kyrpad ïa phi. Namar nga ïohi ba ki khun ki kti ki kulmar, namar ba kim ithuh uno u kpa uno u kmie. Namar haba ki peit sha u kpa kim ïadei u kpa, ki peit sha kmie kim ïadei ki kmie. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi kwah ba U Blei un jubab, peit bha ïa kane, ba phin ym pynkynriah ïa ki nongrim kiba U Blei u la buh. Phi ai mon ïa ki khun? Naduh dang khyllung phi la ai mobile ba kin peit. Da kim treh bam phi pynpeit da ka mobile baroh shi kynta. Ban da ki la heh ki ngop ha ka mobile phone. Ba phi duwai ban ong, Trai, A Blei, pynkylla ïa u khun jong nga. Nga kwah ngan ong ïa phi, da peit bha hangno phi leh. Ba ïoh phi shu duwai, ka leh na ekai ki sngi ki ïa. Nga kwah phin nud ruh ban exercise ïa ka iktiar kaba U Blei u ai ïa phi. Ban pyntreikam ïa kata ka iktiar kaba phi don kum ki kmie ki kpa. Nga ïohi teng teng don ki briew kiba ïai shah ïa kaba bakla. Lada phi shah ïa kaba bakla, kaba bakla kan sah kaba bakla haduh na ïap. Lada phi ong ba ka bym dei, phi pynkylla long kaba dei, kan sah bym dei haduh ba phin da leit na kane ka pyrthei. Na kata ka daw ba nga ïeng nangne ban ong ïa phi, ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Wat shu duwai, don ki shkor ban sngap ruh. Don ka jingshai na u Mynsiem jong U Blei. Kaei kaba U Blei u kwah ba phin pynbeit. Namar lada phi pynbeit, phin ïohi U Blei un jubab. Ka don kawei ka nongrim kaba ngam don por shuh ba ngan ong ha kane ka por. Lada phin pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 50, na ka dkhot ba 14, 15. U Blei u ong, u ong ïa kine ki ktien, u ong: Ai ha nga da ka jingsawa jong ka jingainguh bad siew ïa kaba me la kular. Khot kyrpad ïa nga ha ka sngi ka jingjynjar, ngan long lem bad me. Phi tip nga la ju kren ïa kane? Sa pule ma phi na ka kitab Jonah ka lynnong kaba 2. Ba u Jonah u nguid, u dohkha, u la ïap hapoh u dohkha. Ka mynsiem jong u ka hiar sha Hades, sha dujok. Bad na dujok u duwai sha U Blei. Bad u ong ïa kine ki ktien na ka jingjylliew jong ka dujok. Lada phi pule ka dkhot kaba kham khatduh jong ka lynnong kaba 2. U Jonah u pyndonkam na ka kitab Salm ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 14. U ong, ngan pynsawa ha me da ka jingsawa jong ka jingainguh, ngan siew ïa kata kaba nga la kular. U Blei u ong ïa u dohkha, prie ïa u Jonah sha ryngkew. Phi, U Blei u jubab marshen ong ïa kata ka ktien. Namar don ki briew ba kular shibun ïa U Blei, don ki briew kiba kular shi kular, hynrei phi khlem siew. Mynta ka sngi nga kwah ba kane ka jinghikai, hooid nga don shibun ban ong. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingduwai kaba U Blei u jubab ka dei kaba phi sngewthuh ïa ka jingshisha jong kane kaba nga kren mynta ka sngi na ka ktien ka jong U Blei. Te ngan duwai bad phi mynta ka sngi. Pyntreikam, wat ju kyrkieh ban duwai. U Blei um dei ba kwah pynkordit ïa phi. U Blei um dei ba kwah pynjynjar ïa ki briew ki jong u. Hynrei ki don shibun bah ki nongrim na ka Baibl kiba ngi khlem treh ban kohnguh, bad ngi shu ïai duwai haduh ba ngi la suh sat. Ngam kwah ba ka jingduwai jong phi kan shu poi ha ka jaka kaba phi shu noh mynsiem. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka dei ka por ba phin pynbeit ïa kano kano kaba U Blei u kwah ban pynbeit. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, nga duwai ïa kine ki briew kiba sngap ïa kane ka jingkren. Nga da duwai, A Blei, ba men pynshai ïa ki. Duwai ko Pa ïa ki jingshakri ruh, A Blei, ba ïeit kiba donkam. Trai, ba kin don ka jingsnoh kti lang ban duwai lang. Bad ki dei ban don, ko Trai, ka jingshai na ka ktien ka jong me. Bad A Blei, nga da duwai ko Pa Blei ba ïeit ïa kiba men isynei, ki longïing longsem kyrpang, kiba don ha ka jaka kaba ki kwah ban ïoh ïehnoh ïa ka jubab. Trai, ïarap ïa ki ba kane ka jingkren kan pynlong ki ba kin pynbeit shuwa. Bad haba ki pynbeit, nga ngeit keiñ Trai, kin ïoh pdiang ïa ka jubab na ki kti ki jong me. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.